ka Mumbai Crimes Unit San kila thwet jor ban yo kam yo we urang ba ha ka bayadei bat ka kes penyap breu hadin balalap ya ka met yap jong ka kenthei na po ka so kes ka ba he ha ka than korla jong ka sorba Mumbai Maharashtra kani kalanot lalap ban pensisha ya ka kerteng jong ka bat ka dei ka basa ha ka than dharawi dangshen ya ka met yap jongka lalap balathep hapo ka soikes ha korla ha central Mumbai hap deng ka por kumba khat ar shiteng baje shiteng met kabala ino leklet sha kendong ha ka CTH roads ha Shanti Nakar kabadei ru ka jaka badang ya chat ka jingtre jongka metro project ha kabalalap bahapo ka soikes lalap ya ka met yap jong ka kenthei ong ki polet ha ka jing budin halor kane ka jingja ki polet jong ka Mumbai Crimes Unit San kila kem yo we urang ba uba suba don kti ha kane ka kes penyap breu ya ka met jong ka ni kalanat ha ka sngi balalam lapha sha civil hospital banle ya ka badon kam kenthop ban pendap ya ka autopsy ha ka balala ban pen shisha ka bahap pedeng karta ar phusan hadolai phusan snam bat kadei na ka than dharawi ha kan tei ka por balalap ya ka met yam napo ka suitcase kani ka kenthei ka phong ya ka sopti t-shirt bat rak pants laban rap ki pulet ha ka jing khmi bnia lengba ki kor ki bor jong ring door CCTV camera ki badon ha ka tei ka than la register case hapo ka kendon jongga Indian Penal Code IPC haka section laispa R ka jing thwet kadang ya shakmat ban lap ya ka jing shisha